Kaseng Neutra Youth Council HYC Ribhoi District haka arpo tarik naitung kilalet ban khandra yaki kot kisla haka way neki karkhana Sanjri kabalat tip kum ka resources rubber private limited kabadon hashnong mausmai bat hagane ka jing khandra kalami ban ka jing yatainia kabajur hapadang gibar jela kibapen ya yakate ka karkhana bat kinong yalam kaseng HYC uba Donald Rambai ubade utrai jong kate ka jaka ulaya thu ula aiwa yakate ka jaka sha ubar jela ban penyat yakate ka karkhana nadu usnam 8000 arpuar bar utrai jong kate ka karkhana umsham latre yatho yaka soskular bat hadu menta umsham nasir yaka baiwa jaka bat dei halor kani ka jing penyat bean da te ubar jela yaka karkhana ulalet ban pan jinyarap nakaseng HYC banyarap ban tuklar yakane ka kam Uba Tony Shella, General Secretary HYC Ribhoi, ulayat ho baka jinglet jong kaseng ban khandra yaki kot kisla na kate ka karkhana kadai halor baka seng kalayo jing tip bagi kot kisla jong kate ka karkhana kila kut por bat kate ka karkhana kala penyat bean klem ki kot kisla ki babiang ula ong baka seng kalalet ban pan yaki kot kisla jong kate ka karkhana hendrai ka basnusi kalong baute ubar jela ula pen ibor pen ban bat kani ga jingle ka pen iba umshem lakhen kor bat burong ya kaseng hadu ba ulan ngut ban pen ibor This is the order. Please don't show anybody any paper of the license from any company. This is करो. SP just come in this office before 7 days and he tell me that no show any paper to anybody until that you call me. Show me. Show here. Show here. Show here. Yes. Regarding your company, either license, either any type of license. This is a circular from Meghalaya government, from Chief Minister, Mr. Konard. And you are asking paper, but that means you have violated the CM decision. You have right to avoid the system decision. Have you right? First you tell me that. Have you right to avoid CM decision? First you tell me that. Have you any right to decision of CM? Why are you asking me any paper from this company? Who has given you right? Who is the person to give you a right to ask me any paper from my company? When CM tell me that, no any paper to show to anybody. बातचीत करने के लिए आया पहली बार लोग कोई हम लोग ये नहीं आप लोग लास्ट में आप लोग लाइसेंस नहीं बाद में तकलीफ होगा आप बीवी बच्चा को इसलिए हाँ लेकिन अभी जब तक काम नहीं होगा मतलब आप लोग मालिक के बात सुनेगा तो लेकिन मालिक के बात सुनेगा भी तकलीफ हाँ तो इसलिए मतलब गोष्ठी आदमी के बाद और लोकल के बात सुनो आप लोग के लिए भलाई होगा बार बार ना हो ठीक है क्योंकि यहाँ हम लोग झगड़ा करने के लिए नहीं आया लेकिन वो थोड़ा गर्म बात किया बोल के अच्छा नहीं लगा लेकिन आप लोग अभी बंद करो काम ना आप लोग काम मत करो अभी ne pemau semai badan uwe barjela basang wai ha kene kecaka jongan adu snem arajar puar ndau la sang wai ne udekar kene kecaka umsem la ai ndau le agreement nga umsem la ai ka bai wai mentala asnem la ai complain cepat di office meru selatan tendon sistem audisi berem dari umla simkia kene dan banse ngalapan jengrap sini setai dengan kenduk ke HYC sport selong ngalapan jengrap bau ne barjela umtre banile agreement nga usong illegal bang ne berkatrit license jengur ngila khang po disi council bat ngila complain la bunsen disi council ngila ai jing tho ngila ai complain bat ngila submit kane ka dulir na ka raj marwet bala pensai kane ka kot kesla bagade ka jaga jonga kane ka pata jongan raj marwet
bat ke NOC jong kasnong ng katon bat katulir ng kasnong katot te lembah ngawan hangne lembah kasnong bat ka raj marwet te ngawan hangne ngai buram ke choisi balawan mi ang te ka factory bo khang tala ndai incam la buram yot ki member choisi ro ngakan pat ma iseng balang bat nyerap ma bungne ukhar ulang badua ha re incam lating ngacam la buram yingi ki trajaka ba ki seng balang ro dan ai kuble kham tam ki choisi re district ki bala sundan lang ne kasni te une ukhar umcham ladon wat ya katri license mentala sau benai katri license u kaba don men suara kaba clemention ya kacaka kaba ngala tit na ki try na sulong ya kane kacaka hakmat ki satar jong gane kasnong te kumtang kerpat jam ba yone ukhar he une ubar jelang imde ban ailat hangane hari kasi jongi namar ba ulale ton bor sebab palat bat ulah berngam ro yanga hapor ngali mi mensua ngala mi une bisi barem pande haus 6 Desember arajat apulai kadon kejeng kumar bagi NGO kedai udisi umsim lasum kiai kane usurung oha kiwan ki minister ki surung ki sumi na district council ki surung ki sumi kim shek ikut kisla kuat kim khot ire tangi ki witness ki basangi ni ikut kisla jonga ya kasnong ngau ngi ki la pinmet bede ka jaga na khot witness ya kasnong bat ya ka yoku madura kim la khot ki witness ki lasung yele ban ya da be unes liang unes barjela ini untuk rumah kinang mut ba udan ka factory bon ka bisa bon ki no shau sangat tanga le beri variation of in yarap e katanga kerpat ipi ke badan hakabor kum ka district council kum ki na dc ha ngam kena idc bathmai imtip is pangane ne dc barem utip bas pangane la nadu mensua ba pegion ten bancek sela diseng balang la bon buat umdan ni tanga register apa megalaya apa ka lebar apa ka DIC umdan apa income tax umdan buat udai ro ngala wak ha kali lenti jongo buat udai ubro badan kalon hadu kan riulak bamlak sebensu de defaulter jangka bank lapo panjab te une ubro umdan gikot kislah apa megalaya wat tangka ka lebar license ka ba register hadu council umdan hot kane ngala kendu itip bha IMC na borni ngalawan kendu manla kapor endai kampoi sino la sau banai mentah ki obutan ke election MP sipang ki aidau kone katai tengah karpat mense ngapoi sakiseng balang ni hap kermen tangi kiseng balang ki balak benirap ikane latangi ap ke beru department lano nano nginu jingrap te ngai hi mentah kasing magiwan hangnero une utrai umburami de kena seng te takadau ogba yap sim tengjang ka ba nomor ba tre hre ban mi ka kali latangi khang talaro upen be hang tai te takadau ngakarpat ba pinsim kia ba pinirap lam yanga ba kane ka caka ulatan kes ka une haus nem arjar huai kaju sate silang ka caka ba CBCM te une ubreu ulong ba cakria ba hakikam pisa pelan ba upa ban song ro hakate ka caka agree ya ka jing pang jangan mende agreement te tunta ngakarpat ya phi ki batan ka bor ba pin sabab pin khang ne gane ka company ma une ulong ubreu ba chutia ba thak blesibon thet hi kane ka caka no du nem arjar ku ar banai ba spau te uang nga ban le ka agreement rai ai dau ba udan sa Delhi udan sa Amerika udan sa Nosta open chat sri ba bat ulapo ngalap tan yu apa ukur napa ukur ulap het tre ban le ka agreement hi unela arsen ulal pet napa ka kur napa kana para polis ngilai kut ban le ka agreement upet te une ulong ude ubre ubasutia ba usap jalbi satu man penbit yang ki khasi rai ka kam ka jam rum ai ki bru jungi gi lokal na pi ai lokal hangne don wi khna khasi utlia ai tang khasan hajar rapet tan singi asing ula ot ke bisa ula tim ula be ulong ai dau khna isi ba yingi ki bener khasi umla ban pe tadau hangne bun ba trei de ki barjalan apa bihar mana asam dengan kerpat ba pinwan pe da khmat la jong de ba ngasu keren manga ti pe khmat la jong don nang ki barjelas la hangne ki batrei ba we ki khasi ro tang ki be anu ki thai khasi nang ne ai ka jingsu ga berit ba la complain yu ro ba balai mi ai ka jingsu ga berit ni ki thai tum karol jang labor license ka labor union apa nangko labor office ka dei license pak sanpo kan thai ai tang ars pak sanpo dan ne ai tang ars pak long uat ka pisa ka masih pak sanpo te kum kanir ngala complain hindai kampoi sesuna da ki wan ki officer ang ne ki wan tumtuk suja no teman la kapor tadau ngala hap man sing ha poi sya ki seng balang ki ba nganang ton ka jeng kermen apa rikasi jong kalian jongi kum ka HYC napo ka Riboy district mentang sing ngila yo banwan hiar hakane ka snong hamoso hakane snong mausmai halo ka jing yo jingtep ka jongi ba kane ka wei na ka karkhana sna jri ka resource rubber private limited ngila yo banwan hakane ka jaka dei hadin ba ngila adaptive shai ya kikot kisla ba dei hadin ba ngila adaptive shai ru ba na kalian jong kane ka company kila sukantre bean
Hakaba nakaliang jong kene ka company kim sham la apply kila don yang application break ka trik lesson ka jong ki menta la system duna ka lakut te kim sham la burom yang di council kan ngrem ba ngi kup ka sangga chwasi na po ka Riboy district ni Sokhia ha lor ka jing don jong kum ki ke barjala ki bayo ban pre mon pre lai lu apo kan ka kabri o nyutrap han ka dong Riboy jongi bat khamtam ha bangi layo ban ya keren ban layo ban pan utrai jong kan ka company ya ki kot islai ko watang ba in island watang ba in pen I ya kan ka trading lesson ni trot uklam pen I ka jing long klem akor ne dukhar ka long sabab pelat hak ba umsem la burom ya ki try muluk lani umsem la burom ya ki Ibrahim ke badai napo kan ka dong ka thain bat khamtam yang ikum kinong yalam jeng seng balang hapo kan ka Riboy district bangi latip syairu ba kim syam la biang wat ka labor certificate ka badai kat kum ka ba kidai banyo napo ka labor department mitip syai kata de alor tanurem ngim syam la syem ya ka an hak ti la jong an ring la maham ya neutrai ba umpet ban pli ya kan ka karkhana snajri kat ba umpat la ban penpiang ya ka trading lesson bat kum hak ka poru ki labor ki ban biang ya ka labor certificate napo ka labor department da ka jingtip ka labor snong la ka police department ni bat lada uneu try jong ka karkhana lada usai la lada umpen yang ngin sa pet ka ka bangi de ban le la ka da kinok senjang ki bangi sa syem nang nei skamat kajing sisa ngi kum ka HYC habangi lek ban pet ki kot kisla la de ka trading license ka labor license la kinok ki kot la ki jingtho ngi lek da galemti ngi akran da galemti kata ka jing long ka jongi kum ki khat ka HYC Henry ka pen sosi bat pen gam pen bitar ngi ka badai kum kita ki nong snong la kita ki try muluk hapo kan ka dong ka bri nyong trap ha ka ba une ubriu syam la tre ban pen I watang ikot isla ibarat yong yu pen I hangi ya ka trading lesson Henry syam la tre pen I ya trading lesson Henry pen I bor kala yangi bat ka ba PE ha ka jing sakhi jing ki press ki media ya ka jing long bahe une ubriu ha ka ba ula mutru wat ban khnrop ya protokol jungi wat ban kura lan ban thap yo protokol ke jungi ngi penramjur bat kum kasang nginum sngap ya ka jilong bahe kini ki barjala na ka wei ka por lada dei hakino ka benta juga beri trap lan hapo ka Riboy district nginum ailat balada une dukhar unsait la yangi in saya pe ka ipat kalenti lan ka senjam ka bangin ya ni semat ki kum ki seng balang ki kum ka HYC habangi la thau bat la snai ka kadai ke kamram ka jongi bangin train nam ta ka imlang ka sablang lada ngi kum ki nongilam seng balang lane ngi kum ka kenhun seng balang lada ngimbit lane lada ngimla ban ui ya ki jing pensisya lada ki kot isla lane kino kino beta ka ipat ka jingmut ka bangin train ka imlang ka sablang ngidon kam ban tip hato kini kane ka company kala biang na em hato kini ki labor ki batre hane jaka kila don em ka isla ki ba biang ki batikna ngidai ban tip tementa ngi nagaleng jing pasang ngi penramjur halor gajing bam ailat jong ne utrai jong kana ka karkhana hakaba uong yang iba ngimla ban check lane ban pe yete ko isla lada ngimla lada kadon ye selandet manun ba kli ya kata bat lada ngi kum ki kanhun seng balang lada ngimdon lada ngimla ban pe watang itu ikut ibarat nginam ong ba lada pimbiang henringi ong pen I hangi hato pilabiang nem kat kum ki kot isla ki badon kam ki hakaba pila ban pli ya kana karkhana ngi kuat tang ya kata Henry kini ki pene batrot ki pen yangi tekane kalong ka kajing nyo dau thala yangi kum ki khun samla jong ka dong Riboy lane jong ka bri onyo trap kum kini ki jingja ngi khmil ti banang ne smart ngi nam kuat ba kimi biang kum ni jingja bat ngi kren